Para bangat ngai kublai fi haka kerteng jang Jesus Christ bana Nazareth. Manang mentaka buram jang ukpa jang yu bahabanang ukpa jang Jesus Christ. Wala telot igi jingker ku jang haki jaka banang how Christ Jesus. Ti syabangan ai kan jing kai ko ban pentip syapi gum bangaju pentip pengidan ka yeng jing duai haja lans nalien hajan Robert Hospital. Ngi penduai gi bapang bat khamtam ngi penle kan jing plapop haki ni basate syakum haki mensim baman haki jinglin ki basni kala ban long haba phi sate haki man pet gi flame ja khlia ban em haka kam aurea haka kam klim haki jing bisni bre ki jing bam yamap bat ki jing bam la puli bible ki jing bam la ban duai barok kini ngiju ay fi ka tin jong blai baka badaka bor jong mensim bakhut ba haba gi duai fi pinyo ka jing lat lu dengan ay no ka jing hikai mta ba kani kalong kumno ba penyadayal di na upsen hang ni na keren ayo upsen uba ulong usutan bat ki agent sung bat kini ki sipai jong sultan tingi di ban skoto shwa kumno upsen watak di bri ngapet nakaba kenja doro tangi pet shwa nakakper edan pi nakakper edan utu sentiment tu sarpan boong sentiment mo ketin kasih giong ulek kum noi ke em open shy dakaba isolate hak ketin parang giong lani habang ya pen kelah kasih ulek no ha utrai ya ka em hapar bakadan marwai amdai habaya dan lang bo adam henry ha bakadan marwai tapi gani ga jinglong jong upsen hakaba haka pertai ga basisharu julat banpu ia ketuka kenhun upek bet hang no badan marwai hang no bala yat marwai te para bangan kabaning kong kalong ba upsen utrai bet iki bayat marwai te kadan kambha para bangat banle kumno ba pindan lang haga jinges sang lang kirkhut wat ju syang marwai dei haba marwai bagini gipsen ki jinghikai bakala kijing pensyai na sentiment ki ai baro ki trai haba pimya dan syu ka jing syakrilang bat kita ki badan ya ka bor jong mensim khu baki bayat ha jing sisa jong ka tin jong ublai tawat ju isolate ldp isolate upsen ukrwet bet yapi bat pinpet ka jing long jong upsen yele bat ba umnut ban wan ha ka ba bun ka kenhun yele ban phun bet hak sisar kini gi bahikai gi jingkai pesan bilong gile kumno kim jutre banwan hak jaka bayadan lang kinle kumno kinwan bat kin phone lani kinle kumni tai hak badan marwai bat ki isolate bat habala isolate habam dan jaka pesan wiyo pan pu ti kaktin jong blai nak sitik hebru ko ongni spau arpusan na pipuli ong wat tap no naga jinge sang lang kiri khu kumbale ki bai kumbadan ki bale yong nama ke sngi jong try kala hajan ti wat jupap na jing syakri para bangat wat ong bapi klan maniat marwai naga jingay jong blai ngar ngam juyat marwai dan lang ha jing syakri ka badan ki para sunran ki ba it yo blai shana do ka do ki badan ka jing khu ki ba em ka jingim sisa ka ba shapting yo blai te ka ba pi uni upsen ulek kumno dan sawai ujat pesan idan bonjat di pesan pi ki men simbaman ki dan bonjat dan upsen uba pu baik dak bi ba ai udan pat upsen uba kelan tang mentangin keren soi upsen uba pu dak bi ulek amno upsen watak baik pi nak jaka ka ba pitlat pi upu dak bi wai bi pesen sebelah ayo pu ka bi pesen ka penyap ka pen stop no ya ka circulation jaka blood dan tentang pesen open mi dan kijat pesen ka bi cuki ka pen mi ya senam tu pesen pistu wele ban haka makan jam sim usdang nak jing kentien ki jing pensyai ib kumba ib ya ka em hapo ka per edan bakas ib saya wai saya adam kumju rupsen ada pim ditak ha wan deki kentin jali jom hendai dan ki bi pat wang baki kentin jugi kilong ki senpu kentin jom mulai bat pihak ya dai kan ni
piap sungau tu ba piap dan ka spirit of discernment na utang mensim ban penyeper nang no mensim Yohanes wang komno wang tenju iki mensim wat nget iki mensim baro da tenju iki mensim tektin jong blai ru ka keren naga gospel Matias kelnong ga ba khat ka kelnong ga ba nyau khat ka ba khat san pin pet ba ong beki nong ya thu lupa lam ler pila komno ban tep iki pin tep na kiso je ki pin itu wang uso uding so babha unum sei ki sya ni te baro te pin so tu la da kadai ki kitien pen syai ki kitien ban pen ya pat ya pra ki kitien jali jo ki babang rai pi sungo tu bat ba pila ya pat ya pra na ka kunhun ka ba pidan la sedang ban ai gini gi jingkai ki ba sungo tu ki ba kita kam dai shu na ublai ngam pin pla sutu ka bi kala arung ba pim dai ban ai jaka ya ka bi jom persen bahkan pur pi bahkan pur segi wai pat pin satlat ki jing duai pilap ba ba ka bi persen ga yo pi pinum la syu ban duai pinum la puli kot ba pin sai bun tang ban ya nia pin sa penut por tang ban ya bishar beri pin sa penut por tang ban ya ben beri pin sa penut por tang ban ya pinum dan por ban ya lap gospel kakam gospel ga babun reha pa ka bi persen ga la yo rong pi pinum dan por syu pin sa syukran da ka to ka bi persen jenu dia dah nak kena jom bi persen bau orang pi persen upet bet nak kena ka jaka ka batlat jom beri dala dah pi tlat ha kena ka liam yele ban ya da ya kata pinyada kumno ya da lang baki jing duai ya da lang ba puli tin jong blai bat kham tam namar ubri udan lagi jong ki weak points but persen u abet thap tang nang no ra ba jaka unum persen unum pu ya no ba khlan bor namar blai utep bo un sa syak kerdam nak khli hada upet ha kapor ha kinu ki batalat bat upet ru tang kata ha kanu ka jing im ka batalat jong bri la da pi talat ha ni ka jing im let show blai ki jing duai khat i syakri jong blai pi sotu pla e ki tu ki jing talat jong fi hakmat ublai ka ba dan lang ki sakhi ki syakri jong blai ki nyok ban penduai pi nak ta pi nyok lat lut nang pi penyada nau ni persen long sultan bat ki mensim baman tikawai ka jinglong persen ru kalong ba uju ujan ba sekelan dan ki persen pet kum len lom ki ama persen lom ne tu python tu dan bi tu rem no ukon strict si tu nang fi dan ki jat persen umum kita tapi so tu abau kum kini ki jat persen ki wan penjuk penjan syab fi wan penjuk penjan syab fi bandak la so tu ba pila ju la jan pim syap ting syu ki constrict epi ki kem bat pin sapoi syra jingyap ka bukan jam sim te para banget banlat akum kani pidan kam ban detect da umen sim ko apa pilat syra jing duai am para banget da pisong hagi kejat jang uji sugre da pisong duai kelam da put pinlak bat kani pinlak bat ban detect eu pesan udan hang no pilak bat ban beru yu namar wang kom no ketinjong blek khmi la ai fi ka ikhtiar ban yu raj ye gi pesan kinjang lar tham bakan ugan uga bi kan umlak ban pesni kan ugan uga bi jong unong syun no unong syun umlak ban pesni pi bat haba pidan pi king no iki jingking atiar pi biang iki jingking atiar pidan ka jingem jong ka jing duai pidan ka jingem jong ka jing puli ketinjong blai pi akan duk lang bat ki syakri jong blai pi ba me ka jing khai utrai ha lada pimlak malasiru malakasiru trai pi abam lang kani ka ai pi ka mat ka bakat ka bakhya ka bakenjaman sim banang ta pi dan ka jing duai pila ban detect bat da umen sim ko ye gini persen ye ni persen umumut ban ksi ye viru tekong ka jing elek jungi kampat kot ka jing elek jungi kampat kot bat kum noru pidai bandan ka sti jong ka jinget namar dan ki pesen ki bawan ban atak bat ban pu bat marhamat ru dan ki bamle nadin rai dan ki pesen ki bakham he ki bakham so klan ki pu bat direct ba pi de kum kata por ngam pi piap sim ya sti ka jinget ban penlep ta jinget wak sim no helmet of salvation pidai ban claim ya ka blood of dia ka snam jong Jesus Christ man la ka sing halor ka yin ka sam jong pi pesen uniele bat uniele ya yeng asam jampi ya pi simat yegi khun gikti tibran kam ba man la ka step ban duai yegi khun gikti pi juduai ne
juduain em habab kirang step ang turaji supida buktin em igi kun do duain em yai kurem jong pi tengah jong pi biduain em igi kun man ga step abi let chaskol ga deban dan ba deban hikai ba igi kun ru man la kamiet man step ya Jesus Christ ya ga tin jong oblai pet pinda puli na ka Deuteronomy nong ga banriut khat ba sau ter pin puli ong pi deban puli pi deban hikai ki met la ba sngi tin jong oblai ko tinamar balai ki psen ki labun palat entam dai tang woi psen upan khai kini ki psen ki babun dan kam banyada da ka tin jong blai dan kam banyada ki jing duai hab pi ngau thu onong pi nang ta pin sala mdai tang kata ba pinyadaro pi dai bandan hab pi ale bu psen pi bandan ka offensive mode mdai tang ka defense Paul habu Quran wang tu kieng no eka jingting atiar ba pila baniang yele persya ba usitan wang syem ya ka sti jong ka syem ya ka helmet of salvation ya ka jingkop jong ka jing pendim pan wang guard the lions nang tau te no da ka jing shai da pan po yeldi da ka jing shai nang tadu wang komno wang syem ya ka sti jong ka jing da sadam ka blong ka jingat nang tada wang phang gi duty jong ka gospel nang tar wang shem ya ka wat lam umen sim pile mno ba pi u percent mdei tang ba pin suyada ha ba pi u percent ha ka ba kanja perthai ru pile mno pi shem dau dien pitit ya khli jong pili ban long offensive te kata kata pili ban khlangi tin jong blai ba jing duai pili ban lele persya u percent ban penyap u percent oh ya ro you try hot pidan ka ikhtiar ka authority ban da you right ban keren ba tin jong blai Ther dan nak tin jong blai ya ke jing hikai ki bamdai ya ke jing mot jing perkhat ki bawan api ki bawan usetan ban pensyai tentang ki wan lang bagi jing mot jing perkhat jong piru pila song thu shim bet long on the offensive what long defensive fidan defensive ru ban yada ha ju apor pili ban long offensive pili ban mat yu percent dayang ta pin yada dayang ta bau percent unum nut ban wan hajan jong pinamar pi so thu pidan ka wat lam jong mat sim jong blai ka blong ka tin jong blai ndai tang bandan ka wat lam rei pidan ban ra ya ka wat lam pila ban tip ya ka tin jong blai da ka head knowledge kata ka de ka wat lam han rei kampak biang tak kata pidai bandan ya men sim bakut ban ra ya ka wat lam pimla ban ra dal di mot ka jing duai ka bari ka ba ai bor pi la ban sim ni ka wat lam ban prai ni percent bat pin so tu ba la daki wan ban attack ro pinumla Tinum la kini gipsen, pe upsen yale ba ban atak lagi tigi badan ga bor unrai, anong pihak ba pidan ga ikhtiar ga bor jong mensi bakut kat kum tin jong blai pikiran ba dan ba, oh ya ro itra, tiga haba pikiran ru pidi bandan ka jing ka jingma bikin nong shun jong pi, ka jing duai ki nong shun jong pi, omdai ba piele ya ka do nong pi, piele ya ba kenjam mensi, ya ki beri pidi ban ma, ya ki beri pidi ban duai ki, ya ki beri pidi ban hot pidi ban senang ru dak tin jong blai, andai ka jing ele pi kamlong kini ki kolong ban penmi ba iki men sim baman naki ni gibri ba hikai ba klaro ban yang bet ka jing sisa banom randien nganong fi banom snap iki ki bam dai no blai banom ya pen khle pan buon menta pi let jing sang ro ndri pi snap iki jing rwai perthai ya khle ya kran ni kintin bam dai kran kai kran ye kran biria nong fi pidang up pidang pli jing khang yo percent ya ki percent kran tang ye ga basisha wat ya kran siap what ya lap khana lam le re no what pen snew what kwa biki weekend hap no pi da ka bai thu pen shoy da ka bi percent kan sapur sha pi hinga yele ban pan khut ya ka do nut ktin jong ble ka ong umno ka ong tu pen khut guard your heart with all diligence for out of it is the issue of life oh na kam ta ka buram ya ro you try hallelujah hallelujah